MDC ke Sora konstituensi buat diteruskan yang negasngi ke Arteri Kurisau Arhajar Arpusau lalej benai jengkershan ya kinongikai AMSSASTA kibal pelong kejingnya ki syongkalan mengor kaba kelembu por Hamadan Malki halor kejing dawa jongki nak sorkar ban kentiu tulop 4%. Apa keren sekelat thai kubor kaba diteruskan ulapan pau kejing sengau kia ban yoi baki nonghikai ki haban mi madan ban dawai ka hok kejongki badul ong bana kaleng jongu ber ka parti kin sapen sngau sa sorkar ba kadai ben simkhia bad ban lei ai lada kamla 4% ru hanrei kadai bandon kejingya keren bad kejingya penben Nakaliang kajonga inga wan lingkong kalong ba Robert kasarin kalong kubuwi ni nong aibot aibori ka asun kai kini ka SSC haba ngayo snow ba kadon gam kanika jigyaki nakaliang kajonga kadon kini sukya namar ba badi ihi bakinong hikai kini biang sa surok kumiran mi samadan kalong ka ta wi yang ikumki yang akam tam makam kini kinong ikwaru bat ngawan hang ni kalong ban ya selok iki ban keliu jimut kai ka daw kai ka pelong iki ban mi biang sa sisin ko madan nang banta bantawai ki hok jongki ya hadin bangi layo e ka jingih keren ni la sutu kai ka jimat jingdawa ka jongki hoi ka jingdawa ka kalong ka ba syongnia ba dei ru pakimyo ringi sutu ka sarkaru ka don la ka jongka jingkit kli ba kalong ka jing kiai ka sarkaru rewat laka taru na sengo wana kalian kejonga bat kapati ka banga don min persngo ka sarkar ya ka ba kadiban simkia bat ban lei lada kamla 100% ru at least kadiban don ka jing ya keren kadiban don ka jing ya negotiate kadiban don ka ega mangin ya keren kalau ngin ya keren across the table kam dei bandan ka jing ya keren Hamadan Hamadia dei bandan ka nono ka jing ya pen i bor rei ngasno ban tempat di leader juga asyat balada ka sarkar ka kwat ya kecing keren madi penbet ngasno kata hi di garanti ka bangin yo ka solution nama ka problem kan dan bet rei ka kamram ka jungi kum kinong yalam kalong bangin find out the solution pi nga habang perkhat ya ka jing jung kini kino hikai SSA kalong ba hoy ka SSA kamdi ka scheme jong ka sarkar magile ya kadiga scheme jong sarkar India nakapor ba ka sarkar India ka wanra ya kini ka scheme ang ni po state bujungi oi kalalong ke jingkerhu hakaba kisnong ki bamdan school gila yo school ki bamdan building gila yo building ba don no hikai gila yo no hikai tenrei ha kani ka ai ke jing hikai ru ya ka sarkar jela badang ni syakmat kadai banda pej benya ya gini no scheme ki badai jong sarkar India namar ngila amat haki snem ki bamanswa hakapor jong ka operation blackboard ta ka bangi ong ka obi hakaba ki lawasang ki school halor ka ta scheme ha ki lower primary tenrei hak bakhatdu pat kapoi kapor ka baka sarkar India sange no ya ka jing finance lani ban sanction ya kini scheme tena ta kadawat ya kini scheme SSC mentaru maso ka kadon ka jing ma ka bakrau bala da ja baka sarkar India ka pansange mo dan kanong kecing bankia ke bajur ya ke sarkar India tena ta kadaw ngaso baka sarkar India ka liban perkhatya bahanang ni sekumat apa kum kimi ki scheme ki school halor ka ta scheme ha ki lower primary tenrei hak bakhatdu pat kapoi kapor ka baka sarkar India sange no ya ka jing finance lani ban sanction ya kini scheme tena ta kadawat ya kini scheme SSC mentaru maso ka kadon ka jing ma ka bakrau bala da ja baka sarkar India ka pansange mo dan kanong ka jing bankia ka bajur ya ka sarkar India tena ta kadaw ngaso baka sarkar India ka liban perkhatya bahanang ni sekumat apa kum kimi ki scheme ki wan ka jela pat ka pementa kala don lepa kini ka borden ka bagi haban perkhat namar ba kan kinong hikai bakin im hagani ka juk pementa po ampo hajar kamlong ka basuk bakin ram ni ka family ka di man yo ka salary ka bakambyang ka jing seo ka bakambyang magila don lagi kun giti ka jing ka pang ka sitom namar kimyo ay kiwi ki alawan su iyo bitit tangi kini ka fix pay tengah sungo banang ni sakmat ka sarkar ni ka haban perkhat bahay lo kali
kata ka jing ke ba kini kinong ikai kimat namar ba kila contribute to haka society ngamla ban len ba ki school SSE kila ai ngimla ban deny ru ya ka right ka chungki hoi ni sutu bahaga education department unta ka dong jing ba krau dong jing jung ki ad hoc teachers ka dong jing jung ki deficit teachers ka dong jing jung ki SSE teachers ba kum ta ter tengah so ka sarkar ka kum ba kala hikmat ba ka education ka long priority department tengah so ba kan kham sim khia chu ban perkhat pun ban thaula ban tiba kino hikai jungi kinyo ya ka hok ka chungki ngam ong ba la ban ai 100% rei ko mangal aban mene kalong ba ai ba kin ba ka sarkar kan sngap lem ni jing dawa juki ban khot iki ban ya keren iki nang ba la kumnu ki student ki jungi ki nom sapa da ka jing syong dharna ka juki bani da ka jing yaki juki namarkan tha ru ya ka future juki kena school ki jungi kata ka dong ka ba kadon na kalian